Hello paralok, te mynta ka sngi paralok, ka la poi ka tiar jong nga ba nga order na poh Flipkart, peit kane. Hap ngan plie mo, ngan sa pyni ïa phi paralok ka long kumno. Te ngam pat ïathuh ïa ka tiar, sa peit haduh ban da kut ïa kane ka video, ngan sa batai ïa phi mo. Te mynta ngan plie noh ïa kane ka tiar. Ngan plie. Ngan plie nangne. Peit. Ngan wad da u blade. Peit paralok. La paw. Kane ka sop jong ka tiar jong nga. Peit. Hap mo ngan plie bha. Wow, paralok. Peit kaei kane paralok. Phi lah ne em ban guess ïa kane ka tiar? Peit. Te mynta paralok, ngan peit bha hangne synduk, don aïu shapoh. Ym don ei shuh. Te ngan buh hangne synduk. Ngan plie bha ïa kane ka tiar shapoh, don ei. Te ngan plie ïa kane ka synduk ba sop ïa ka tiar jong nga. Ngan sa peit shapoh ka long kumno kata ka tiar. Te paralok, sngewbha ban peit ïa kane ka vlog video kaba lyngkot haduh ban da kut. Don ei shuh shapoh. Te kane paralok peit. La song ha kane ka plastik. Te kane ka don ka card. Ka jingbatai kane. Ka manual guide. Te nga la sei ïa ka tiar, peit paralok. Peit kane. Kane ka tiar, ka dei ka tiar ba nga la thied khnang na ka bynta ban pyndonkam ban leh vlogs. Hooid, kaba rim ruh nga don, hynrei nga la thied thymmai da kawei namar kaba rim ka la sniew dur, namar la slem em, nga la thied la slem, la don la 3 snem. Te ka la sniew dur, te nga la kwah ban thied da kaba thymmai. Te kane ka tiar ka dei kaba ngi khot da ka selfie stick. Selfie stick ban pyndonkam ban ring video. Khamtam lada leh vlog ka biang bha kane ka tiar paralok. Te hangne jaka buh ïa ka mobile. Kane paralok ka dei na ka bynta ki mobile. Te lada don kum kane, da leh vlog ka kham best. Ym dei re kumba shu bat tang ka mobile suda. Lada don da kane te paralok ka la kham long stabilize lada ngi ring video ruh. Te ka dor jong kane paralok ka dei 230. Te lada ngi thied ha dukan pat, nga la kylli kein na dukan ruh, nga leit sha Shillong. Te nga kylli ka dor ka long 1500, 1500 ki phah dor. Te nga da pan duna ruh, ki duna kai tang khyndiat. Ki duna kai tang khyndiat. Nga pan duna ki ong tang 1000. Te nga da peit hapoh online shopping app pat kum ha Amazon, kum ha Flipkart. Ka dor ka ïapher bak li bak. Khamtam ha kane ka por puja bad ka por Diwali. Te paralok, dei na kata ka daw kein nga sa order online ruh. Te kane ka tiar nga thied online. 230 tyngka. Peit, ka la best bha paralok. Peit. Ap mo ngan shang tan. Ïa ngan stick jrong di katno. Tang katto paralok. Um da jrong re haduh kata. Tang katto. U kham jrong uba rim. Une uba thymmai em um da jrong haduh kata. Une tang 2 foot te. Tang 2 foot. Tang ba u la best paralok. Ban bring video kan. Te hangne paralok u don ruh une peit. Une u dei u Bluetooth smat. Peit paralok. La meh ding to. Don battery shapoh. Te une u dei u Bluetooth ban connect bad ka phone. Te lada ngi connect da une em, ym donkam re ban ñion ha ka phone. Shu ñion beit hangne lada donkam ban ring video lane ban shon dur. Shu ñion beit hangne, peit une u sign camera ngan pyni bha ïa phi peit. Peit to. Shu ñion beit hangto ha u button ba don uto u dur camera. Te paralok lada don kum une em, la suk shibun lada ngi shon dur lane lada ngi ring video. Khamtam lada ngi ring video. Best shibun lada don kum une u selfie stick. Te paralok ngan thep hano ïa une u tiar kumba thep mynne ha ka por ba nga dang sdang plie. Te ngan sa sei ïa une u tiar tang lada nga pyndonkam ban ring video. Te paralok nga shu kwah ban ong ïa phi lada phi kwah ban ring video bad lada phi kwah ba ka video jong phi kan long stabilize, sa pyndonkam kum une u tiar ba nga thied ma nga. Te nga shu kwah ban ong ïa phi paralok lada phi thied kan bha shibun ïa phi ban shu thied online. Namar kan tad shibun. Lada ngi thied ha dukan pat kum une u tiar em paralok u la poi sha ki 1500. Lada ngi pan dor ruh un duna tang 1000 lane 800 lada u duna eh. Ta ka daw rem bha lada ngi thied ha dukan. Te ki don kiba kham tad ruh ha dukan tang ba kim long kiba skhem. Bad kim dei ki wireless. Ki dei kito ki selfie stick kiba donkam ban connect da u wire. Bad kawei ruh um da long ba skhem. Tang shu ïoh leh bakla ka mut u la dkut. Ta ka daw um best re. Kan bha shibun lada phi shu thied online. Bad phin ïoh ïa ka dor kaba tad kumba thied ma nga. Ma nga nga thied ïa une u tiar online nga thied tang 230. Te paralok lada phi thied em, khamtam lada phi thied online, thied ha ka por ba tad dor te, ha ka por ba ïoh offer bun. Te paralok, mynta ngan thep hano. Te paralok, ka video jong nga mynta ka long da katne, tang ka jingpyni ka jong nga ïa phi ki paralok khnang ba ma phi ruh phin ïa tip lang lada dei ba phi kwah ban ring video. Te ka bha lada phi pyndonkam da u selfie stick khnang ba ka video jong phi kan long stabilize, kan ym khih than. Te paralok, tang kine ki bynta ki jong nga ha kane ka video. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngin sa ïashem biang ha kiwei pat ki video.